Yn pynlong ïa ka jingpynrung kam shipai hapoh ka Agniveer Recruitment Rally ka jylla Meghalaya ha P Valley, Shillong naduh ka 13 tarik u Nailur 2022. Yn pynlong ïa ka jingpynrung kyrteng na ka bynta kane kajuh ha Meghalaya, Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh bad ha ki 13 tylli ki district ka Upper bad Central Assam ha ka 3 tarik u Nailur 2022. Ha kane, kumba 68,000 ngut ki candidate ki la wan ban thep kyrteng ha ki hynriew tylli ki rally. Ka jingpynrung kyrteng na ka bynta ki kynthei, na ka bynta baroh ki hynñiew tylli ki jylla, ka thaiñ shatei lam mihngi kan long ha ka 9 tarik u Nailar 2022 haduh ka 7 tarik u Nailur. Ki candidate kiba don jingmut ki lah ban pynrung kyrteng ïa lade shuwa ka tarik ba khatduh bad kin da khmih bniah bad ki jingbatai ba la pynmih. Ïa ka jingtip ba kham bniah ïa ka rally baroh phi lah ban ïoh ha online, ha ka online, ha ka www.joinindiaarmy.nic.in.